iroi try sesin pat ngai kuble pi baro hakerdeng ke badan bortam ke jong jisu te na Mawpat ru pila ban yo ya ke umphniang pen mihshniuh ke umphniang pynjah Ñiuhlieh uhena bat kumta ter tang ba da pi kwa na Mawpat visa phone chwaya nga te la da pi phone nga ko menta kasngi te la shisngi pila yo ken ya gitu kita wai baro ki pi kwa kita wai ayu pi kwa la da pi tha ka met ne pi pang piles ne pi pang mat ne pi mihshniuh ne pi selen ne pi mihshniuh ne kidon bonja kita wai ki bangi penmi bakani ka sabon sai kmat ka bes baha menchua dang sai kmat da kutu ka sabon ka bangasnahi ngaju ong tang hisin studio sale masaw be kedor ani ka terkhong ka ni pat kedor kam saw hire kam lele hire kalong plung be kam to te ka bes baha kani ka sabon kan te bat pila ban yo ru keleng sodong kari khasi ka dawai ka jongi ka ba pila ban yo na sora na nongpo na mairang na nong ston na kliriat na juwai na sok kumpor na mauring keneng na mot pran te pila ban pha message nga WhatsApp bangan yo ban ai yaki na phone ki jongki bat ki jaka ki basuk pat ngan chu batai khambania leng baka WhatsApp laningan send daga video yaki tu ki dukan ba phinya suk ken te ka don kani ko umphniang mihshniuh ru ka basma iwbih namar ki don ki ba that banta da to kham sma ka klan ta kham klan hi ko to ko basma tamba kani ko bam sma ru ko bes te la da phita ha ko kom ka banga patai kani ru ka pen mihshniuh hi na lor ka taru ka sma iwbih te ka shu kham rem no khindiat ka dor ka de kat ka to ka dor chong ka dawai ka tha te kam dei rapat ka to ka dawai ka tha ka to ka dawai ka tha ru ka yade nam ta ushniuh tamba ka to ka sma hi khindiat pat ka sma te henry kani te kam sma shu ra kala sma iwbih bet ken te ni ai ki sunscreen ki ru te ka sabon slekli ru te u shampoo ru te katuka sabon yong ru ngan sabuk na ru lasya te pomot pran na kam ta gi bom la bor ban ai direct by the u shampoo lane ki bom la bor ban sai daga sabon jongi te ki ba la bor pat te ka bhai ken pio ki product ki ba kham ba te dan ki bru ki ba shu polot kai ka pisa ban bam kwai ban thiet iki jing bam kai ki bom te ya ko ka khia te ya ba phin prat kai ni stai te thiet ki ban pan bhai usnyu jong phi ya ko ka khia te le re han rai don pat ki ba kurdo te phisa chwada to ka sabon yong te sa ai pat ka to ka shampoo jongi te ka bes kan te ka jing khia bet tang ba phi hap ya sha kan wat chukir ki re te ki bale ti kana hi te shisnem la khia hi te phin yu iwbih hadin iwbih ba usnyu jong phi uklarong yong te dei re ba ro phin chu klarong tang shi sin ta te han re dala don lai bnai so bnai phin yu ba o kisnyu ki las dang pher te ka nang mi kisngi ula nang bah te dala lut ka tu ka badon to shibilor da phi la shim biang phin siyo ka ba kham bah namar man la kasi ngai le ban pen bah hi ba phin nam yadan kam ra ban ya ta junom ni kani ko umphniang bat ru da phi la yo khia saya tho khana ba phin ma ching e ra hadin habot te sale kum ta ken to bele kicing su ban kor khui philang baro ya ro itra